or kalabang ba nyas dang no ekading sakri kijung yuble agan ngasngi pani priang subhai pi baro ki para pangai bai ki belayawan ban mani yuble agan ka kaliman suab gini ai sakmat bat ki program pentap baper tongin lei yuble kijung tuai au blei bo pai ki wahabaneng iwan kumne apo ni kayeng ka pokentang ka chome kayeng ka bag sakri ki jome ki latte ban mane ban sakri me pada blei bingi da duai me tu isnai dorang kat ban ngi ka ni ka khlemat pan kentang ki iwai pe iwai batwai be ki benta baro ki bangin pandap kindalong da jing isnai ka jing kerhu ka jing alam juman se ma hu chome to penkentang yang i a blebe na du kajing pule ka ktien ka chome kijing duai bat komjur ka khubor ka ktien ka chome a bhi ke baro ke long ke pryang hun khmat ka khat ka jis nahi ka chome so ble jing khot kar pa jung ik sakri batlot chome na mari ki ne barong i dam ngi ngong i pan ka teng Yesus Kristus ulong try no pani ba i je chungi nadum tadu ala karta amen. Wenya sedang kene kijing mani kijing sakri kijing yublei akne khlimat yarwa kijing ruai ka bar spasan phau but al spa life opera pada di ni kene kijing ruai kerpat ye mestar bidon man ban pule na ketien ka jong blei bat ban bo kijing tuai anong pen em tuan kami ai hangi kajing isnai jing thung jong mi kinang terkong klem uslap kajing ai hei atrai kan mau jing irap kan wan name hadin kata kalarang khiang ki jing thung ru lajan yam ila krau bor ki ding sia yau keu kinsa kucham atrai kan mau jing irap kan wan name kum to ter
Jerngam Agoper Tiben ka Tagak din chong me Nagadolut kum jen Atreiken mau Atreiken mau King Yaram gan wana hatin ka tagalareng kyang kejeng tung bulajan yang kilakrau gorgiding shea Yau Gauken Sakojam Atreiken mau Atreiken mau King Yarab kan wan nami Suan pandai kecing tuai tungin sekolah nak tian sung play kebangila mencam na kecing tuai sam kabalai punyo kedukhat kebaneng kong du keban riu tak kecing tuai sam kabachis pa life pandai kedukhat kebanyo hadu kebakhat ar kumjuru kecing tuai sam kabachis pa kedukhat kebaneng kong du kebasan kentin kebang kumni wat pen kuslai ladi namar kinong le sniu lemni wat bisni ya kita kebale bom hok Namar sen on no yaki kumuflang bat kim yap stai no kumujur bicarngam tu shania outrai belle yakababha tu shong hakari batube yakijing sisa tu pes ngubhai la di outrai tiun ai hame yakijing kwa kadonud chome tu IT la kalenti outrai tu shania ru hu tiun penlong yaka banun pen mino yaka hok chome kum kijing sai bat yakijing misal chome kum kisitang sngi Shanungan late no men sim chong me, lani shanungan pet ri nakmal chong me. Ladangan kiu sabneng midon hangta, ladangan siang yala kecing tia hanyamra, hakimi midon hangta. Ladangan sim ya kitam yang men step, ban ngan song haki bakut keduriau, wat hangta kakti chong me kan yalam yanga, wat kakti kamon chong me kan bat yanga. Ladangan ong sisa kecing dom kan tap lup yanga, ti kamit kalong kecing sai bro saudong yanga. Kecing dom hi kam buri nami henry kamit katen sain kum mensi kecing dom bat kecing sai kialong kumju yame tu yakan us sngotanat ya utrai pi ka perthai baro tu sakri ya utrai da kecing kemen tuan khamal chung u da kecing ruai tu te ba utrai long blai long ma u blat thau yangi bat ngilong ki chong u ngilong kibriu chong u bat kilang brot kecaka flang chong u turung sak kardop chung u bat kicing aingu bat saflau chung u da kicing yaro tu aingu ya u bat tu kerku ru ya ka kerteng chung u na ba utrai ulong ba pha kicing isnai chung u kana bom chu kot
bat kecing sisa jong pateng la penteng ban riu to blem ker khoi ba pule ba sa skor tin jong tung lai lang ble kecing tuai atrai ble ku pai jong i ba hableng ubalong try ki met bo try ki men sim ki chongi uba ka bleng kalong ka khet ki chongmi bat ka khando kalong ki ching yu ka jat ki chongmi ngai ngo eme ku try na mar ki ching dorang kat ki chongmi lang ba ki ne ki sngi ki blai no ku try ka ta do ne ka khlem mat ka menta yang ba mil penla yang ikum ki khon ki chongmi ku try yang ba yo ban rong ka ne ka yeng ka ba khoj bat ba kentang ki chongmi ban mane ban sakri ban pen kra wat ban pendon muram ya ka kateng ka ba khoj ki chongmi ung na sngiau ngu na mar ka ching di ki chongmi ku try walangi long ki breu ki ba pop walangi long ki breu ki ba chot walangi long ki breu ki ba rem hadu kata kata and they try dalam ba ka jing ki chongmi dalam ba ka jing snei ki chongmi ku try mila penla yang i ban long kum ni kum bangi long try ka ka por try kan buti ka pang try la ka chong ka balang ku try hoi mi yo is bon ki kam ki ba kum ka balang ka rem pendap yang ni sak khamat ku try jangan riwayat kam tam ku try ka ba kum ka balang ka dan ka benta ka ba kraw nus nem ar jar afu ar ku try aku sayo kan try ban jet yakinong sarai ku try ki ban try ki ban ket naman ta ka kam ka chongmi ku try riwayat kan try namar kata ku try tu pen mi kan try ya kita danginong try ki ku try ki ban try kat kum kejing sisa jong ka ketien ke chongmi bat pen la kan try ban pentelun ya ka kam kan try na ka por sa ka por ku try tangan dua ru na man ta ki long yeng long sem dan po chang ka balang ku try dan na pleng jong ki ba ma di kejing le dan na pleng jong ki ba ma di kejing do kejing kerdu hoi dan ro na pleng jong ki ku try ki ba ma di kejing pang ki don ma di kejing sitom ku try dan na pleng jong ki ro ki ba ma di kejing pang badana ki yeng ki sem ki chong ki dan na pleng jong ki badana ki chaka sumar ka hospital ku try re duai ker pang na me ku try ba pan bo na me ku try ba men kren men pasiao ken try ki ching em ki chong ki ku try ba ken yai wa ka khmal ki chong me ku try teng duai ker pang ku try na man ta ki nurse ki doctor ku try ki badan ka banta ka ba khmal ku try ka ban khmi ban pe ken try ya ka ban ya rap ken try ki ching pang som badana ki med ki chong ki ya duai ken try du kor khur try ki dawai ku try ba ken di ken try na long ka bor ken try bakin yo ken try ke jing pen khia ko try lang ba ka ti dan bor ke chong mi try nge duai ru nam ta ki to ki para ba ngai be chong i ko try ki balai ngai no na me ko try ki ba man sho ken try ke ban rong ki yang ba kan tang ke chong me ko try ki kam ye kan ka per thei ko try ban ma ki ye me ko try hoi ki try kum ki brong em tep ken try ke ka ba dan po ki ching mut chang por khat ki chong ki ko try te ka pat ye me ko try ne ma me long blai ba yo i lo ka ba ri ba pau ko try am la ban muri na khmal chong me ko try kran ba me pas siau ya ki ko try bakin nam le kai la ka jong ka jing em ko try namar ka jing em ka jong i ko try kam song ha ka jing don jing em ha ka spa ka fo ka jing nang ka jing start ki jong i ko try ka jing em ka jong i wei pi wei ko try ka song tang ki ti dan bor ki jong me ko try ya duai namar ka ta tu grand pa siau ya ki ko try bakilawan phai no kan try shaki Saka yang ka bakan tang ki chongmi ban sakri ban pen kraw ban pen dan muro mi katang ba khoi ki chongmi ngadua ru ker pang ko try ne to ki pra men sem ka ba ko dor ko try ki mem cham lo ya mat ya me ko nong pen em mu chong ki ko try ya rap kan try ai ba ki jing long jing em ka chong i ko try kim ki khon ki chongmi ngin long ka jing sai ngin long ka mlu ko try ngin long ka sharak ko try ya ki ko try ai ba ki jing long jing em ka chong i ko try kan long kan try ba pen sneu bhai kan ma khoi ki chongmi ba ki wei ko try kan yo i kan try ya ki jing long jing em ka chong i ko try ken pediang ken try me kum nong pen em chongki ko try jangan duai ker pang ko try ba meni snei ba men daran ka try ba chong sakri chong me ko try o badan ka benta ka ba kraw ya ka ban ya sam ya ka khobor ya ka tien ka chong me hoi ke try ulong tang ko mu breu ko try ki jing pen kre ki long chong breu ko try rai ker pat ya me ko try ba men ra yu ko try ha ka kamra ka ba han neng ko try pen som pen slay yu ko try ba ki ai ki ba mi no na ka sentur ka chong o ko try ken long kin try ki jing bam na ta ki jing em chong i wei pi wei ko try jangan duai ru daran kar ban ngi wei puai brana ka klem mat ko try abangin snga bangin sai skori ka tien kan chong me ko try to ya rap kan try yang i bangin ino asupor ko try ya ki ai ki jeng per khat bakan ja per thai ko try ya ki ai bakan per khat kan ja do ko try krang magi la kan try pelek jing mot ko try ya ki jeng sisa ju ka tien kan chong me krang undang la mi nang ne ko try ngin me rang khat lang bar ki jeng ker kho ki chong me try sim kan try ke buram ki jing ngong ya sim me ko try ha ka teng jisung pan bro ru amen. Tahu boleh untuk kerhu yang berpuluh nak tin berhui cong bat ke babu ke jing duai mentapat ini apan pendep ki kam joko balang
kerpat sekatari palang. Ini dua. Au play baru kepau jungi baham neng. Ipan pau ya kejeng sengongu ya meko kendran. Namar kene kenok pai sengi. Ya kabakum ning yo biang ya kabakum kene kalan. Ya kaban don ha kene ke yeng kabakentang ke joma. Ya kaban yo ya kaban mani ban syakri. Ban penan buram ya ka kerteng ke ba im ke ba shisha bat kaban bor ke joma. Ngida sngok men ko kendran abang idon ha kabakum kene ke jeng syakri. Yo ru ya kalat ya ka benta ya kaban ai ha ka ba yedei bat ke kam ke joma ke kendran. Hot ko kendran apa ya nujor. Ya kejeng kerku ya kiba ma melathe ko kendran. Kilong kendiat ko kendran. Ndai kendran baba abang i ai sya ka kam ke joma. Ni ai da kaman sim ka ba kaman. Bat da kaman sim jo kejeng sngok kit kli kit kia. Baka kam ke joma kan ya syakmat bat syaprang ko kendran. Ngida duai bat ngida kerpat paman pen kentang yakini. Bakelong kiba Vietnam ko kendran ak baka balang ka papenon kam shono kinlong kiba manroi bat kiba man kerhai ko kendran. Menda kerkuru ingi baro kiba yok benta. Ya kaban ai syaka kam ke jama ko trai. Menda kerkuru ki kam ki jam ki jing trai ki jing kata ki jong ko kendran. Bat kendran babha ha ka bakum ke ni kapor. Ngin sayo sngo ya ki jing shisha ka ketien ke jama. Lingbau syakri uba koda ujama. Ya uba mem lawan ra haka bakum kene kapor ke bamenta. Bat kendran ngida duai bat ngida kerpan. Ba menem ino ya lau jong syakri uba koda ujama ke kendran. Hoot maju yai penon kam ko pa. Nakawai kapor syakawai pat. Ban yeng ban sakhi ko kendran ya ka kerteng ujama. Trai nginget hang tang iskam hang ta. Ba men penon kamru haka bakum kene kapor ke bamenta. Bat nginget baka ketin ya ka bangin sngo. Kalong ke jeng kerku nak mta jongi barok ke kendran. Apdeng ke ni ka perthai ka ba ka ba kelan. Ka perthai ka ba jenjar ka banging im. Rai ling ba ka tin ya ka ba maman Quran ni ba usyakri ujama. Kan ai bor kan kersyan bor ngi. Pengilapan im bat ban ya ke kendran. Bat scam ya ke jenget. Ya ka bangingi langet. Hami ko jisu ublayam ublamipan. Bat ubadan menta ke ketika man ke jong pa ubah beneng. Bat uban sawan syaupan ya lagi jong. Syemti ya rapat dalam yang dengan kenta jo dengan jing syakri. Ni IT ya kikti ki BM ki jama kopa. Na bagi ni barok ni pa na ke kerteng jong Jisu. Amen. Ini hap teng biang ke jing syakri ke jing yu play. Ruai ke jing ruai ke ba sispa lai fufra. Sispa lai fufra. Banwa de kaktin jong me atrai rap yang hamanda syam yu Jisu unong panem baba ulong bulai badan bor ban snai ki jingpang lakrau ka pop ka jonga ban pendu khoi unang kum tu ter lais cispa lai pura. Anwat ya kaktin jong me atrai ya ram yangan apan dasyen yu Jesu unong ben im babha
pastor bida rakat bangi, ki teman pesan, ki tukot ke komiti balang, ki para pengai bei baro kan thai bat senrang, kon samlai jong ka balang. Nang kong ngapan pau ke jing songo yo belai, bau la rakat ban nga. Ula penlai nga pangala ban long kumne kumalong, bat ban ya rakat bat pi kene kalemat. Ban nga siem ya kene kabu ban ai ku belai pi baro iwe pe iwe. Hakerte jo Yesus Kristus walang try ko nang panibai dia jongi ngam laro klam dapan pau pat ai ko blei ka balang jong phi hang ni ka bala ibit ban ai yang a kane ka penta ban ya sam khubor ka tin ka jong blei ha ka sngi ka ba ngirakhe kerpang ruya ka lapan bait bat rakhe ka kum ka khazi jantia Presbyterian Synod sami Sunday kalau ka sngi ka bangi rakhe kerpang ruya ka badah ni ka sngi ha lapan bait ban rakhe kerpang ba khambon hi ki jia kren ki long sapang jo ka Synod ka jonge te prabangi be ha ni ka khalemat Syuaban pois ka khubor ya mangadon man ya slok ni ka por ngakwa ban ya lam jingmut bat ban ya thu ya phi spang ki kam ki jing tre ju ka Synod ka jongi ki kam ki long ki babun bat kat bagi nang mi ki sngi nang ya ki snem ka kam kala nang khrao ngan ya thu long kot kat tu kan ni jing sisa jo kan ni ka Synod ka jongi na du ba phia ya ka kala long matala khat khandai snam katamur stangla syam snam ngeladap ar ho snam bana du ka sngi bla ya phia ya ka Synod ka jongi ladon bun ki jing kala abangi phaidi ni ki tu ki sngi ki snam ki baban suwa ngin siam bangila san bangila roy ki babun ki benta jo ka Synod ban kan ya thu ya phi ki kat tu kan ni ki jing sisa spang ka jing long ka jing man jo ka Synod ka jongi bad ki kam ki baka kum ka Synod ka pentre hoi ya ki ni ki jing sang ila ban siam ha ka report jo ka Synod ya ka bala ju penmi man laus nam lagi babun lagi para bangi jongi kim das ngau don kam bandawat bania ki jing tip na ka Synod kumta kim da salia than ban pule ya ka report ka wei ru ka long ka bajrong ka report ka bam ya ka por bakta ka por bat ka khata ru ka jinglut namar hab de thit ya ka long ka barem ars ba san pau trai ars ba san pau lais ba ka report Likum tagi babon ki para bangai bei jugi kim da tibha ya ki kam jo ka Synod hagi ne ki khandai khat khandai snam ha ka por bala phia ya ka ngidon tagumba arlak saufu ar ki para bangai arlak saufu ar hajar re hapo ki ni khat khandai snam ngila kenjo ka saulak tam ban ngathrai stang kat tu kan ni ngila double ya kan ka number ka bangila long mensua katamud kapan i ngila nang khrau ngila nang yar ngila nang he hak bo por bala phia ya ka Synod ka jungi ngidon tang arfu artli ki presbytery arfu artli handrai matang ngidon life ho tli ki presbytery karena nang ham he susu bat nang taru hakato kapor kapot jet jongka Synod ka jongi kalong tang sikror prapu pralak sikror prapu pralak handrai menta kapot jet jongka Synod ka jongi kalapoi hadu khadwei kror sau lak tam ban
Ikhmilan ti bakat banang mi isngi nang mi kisdam kanay kabodjat kanang kam he susu markejing don kam kolong pucur. Te kaba way pat kaba pala kalong ba hagi ne khat khandai snem kasinot kalale sibun ki kam. Hagi tiki por bayo laka jong kasinot idon tang southly ki mission field southly lightly hapo laka jong kasinot ba lai bat kaway kalong syabad jong upud usam jong kasinot. Henry mentang idon Sipautli ki mission field. Ibadan hapo upud usam laka jong kasinot kilong kakersai mission field, ka opar Siliang Kri mission field, ka Khadar Sinong mission field, ka Nongjeri mission field, ka Ranikor mission field, bat ka Orban mission. Kini henriutli ibahapo laka jong kasinot. Bat sabar jong kasinot pangidon ka Dhubri mission, ka Kauripur mission, ka Kokrajhar mission, bat kani ka Patkaun mission. Bat kani ka Patkaun kandang sedang mantaban tre, mar kadang don ka jiyawit ka cakahang tu. Kini gilong ki kam giba kasinot ka tre. Kani ka Orban mission, ka kam cuka kalong man ajing herap ikitu giba don jing sitom kiba langat ki jing len kiba sneo kabam ka di kamtam kiba di kiat kiba di drox bad giwe ki jing sneo bad kane ka office jongka ka don hang tai hapo mau tawar nalor kini ki kam baka sinot ka tre sakiwe pat ki kam baro sikato ka sinot kam jukner laga jong ka khti ban ya ai ketilam ban ya rablam ya ke imlang salang ka society reimenta klasim ya kene ka sinjam ban kene la ka jong ka khti ban ya rab ban ya peilam ki baduk ki jinjar ki balanot ki papang ki besitong kumta kala seng laiteli ki mission kawai kalong ka Reverend S. Wallington Children's Home. Kanega don ha nong stoin hagaba kiri ki konsuet hang tu nong stoin nong pendeng kawai pat kadai ka video joti inclusive school kane pagadon ha mairang kane ka school kane ro ka school ka ba aji hi kai i badon jing duna git khot met chungke ibala ban pule tan re galong ka ji kai ka ba kham sitom bat kanero ka nang yaj ka school bat kawai pat kalong ka Reverend Amir Kha School for Disabled kane ka dan maulai bat kane ka school ru ngatrai bon na piphilayatip namar ka don hang ne maulai hajan bat kane ka school ka yarap yakiti badon jing sitom hagi dikhotmet ki jungki ki badon ki jingpang ba pher ki ba jingpang kita ki dei katto ka ne ki kam jong ka sinot ki ba katre na lord jong ini ki kam sakiwe ki kam ki ba sinot katre ki kam yarap ban kentiu ka yo ka kot ka pantre ki scheme lembaga ne ka department ka ki ong ka SELD idon ki scheme ki ba ka pantre ka ne ka department SELD bat kaneru ka pantre ki scheme ban yarap ki bre ki bajinjar ki baduk ban kentiu ka yo ka kot jong ki lembaga ta ka agency ka bang yong ka Agency for Sustainable Development Initiatives. Bat lembaga ta ka agency kasinot ka pentrikam lembaga ne agency ban yarap igibre ban kentiu ya kayo ka kot chongki. Ine gilong ki katto ka ni kam kiba kasinot ka tre. Nalon nang ta menta ka kam ka ba kharau bat ka barat ba kadai ka jing tei ka guest house po Belur. Kadai ka jing tei ka guest house sa Belur ka long ban ai jing rap
Ikitu ki break balik tiapang hapo belur. Karena ika kam kalau berat ba. Bat mentah ke jing teri kadang ya sesai. Bat katu kan iki kamera lala bantai ke ground floor. Bat mentah bala dep iki katu kan iki kamera la yo ban penon kam iki bala ai wairu iki ha kitu ki break balik ban tiapang hapo belur. Kalau long ke jing hu ya kitu balik tiapang hapo belur. Kini hilong ikam, kibakrao, kibakum kasinat kale. Mday tang kata, sa kiway kikam, kibakayale, kadon ki school, kadon ki college, kahaban niya noos niyang siya ka PCI, kahaban niya noos niyang siya ka KJP Assembly, kini kikam, kibakrao, pilabat sa ngauto. Haduk kanu ke jing dawa jing kakam. Bat kakam ke bakhrau bat ke barat radba ke bakum ke sinot ke haban pelut kalong ke jing ke tulop ke badai kina hikai. Kata kemud ikinong tre om tai kino hikai om tang yaki nong tre lai ke tulop kentup ru ke jong ki pastor. Kanai ka jinglut kalong kumba sanpu riulak si bena. Pilaban mudur sinot kajungi kan sei si benai sanpu riulak si bena. Kadai ka barat ba. Kadai ka kam ka beserhe. Ri aingo yo boleh ba upniyo haki para bagai bei ya kaman sim ban ai saka kam ka jo ini gilong kam ki barat ba kawai pat ka kam ka bakharau ka bakasinat kala dep ban le hapo ki di khat khandai snem kalong ka jing sinai ka office complex hang tai po mission ka balai mala rengkat bagi kuarta juga staff. Kani ke kam kade ke barat ba, ke bakum ke sinot ke lale. Pat kani ke building lala dep menta, la penon kam ya ka. Bat kani ke jingtei ke sinot ke laban pendep ya ka. Kadai na ke jing yarap ke jungi para bangai. Kina ki balang baper. Kentup ru yagi para bangai juga di kebalang jong pihang ni. Iblia no ko lu sekani ka kam. Bantai kani ka office building. Ban ngatharai nomor piadon hasor pila balik jengo kani ka office. Kalau ka office lai mala bat ki kuarta jong staff. Bat lala ban penbiang ya ka kat kumujing tuan kam. Batai ka office. Kani kalong ka jing kerhu ka jong belai lembagi keti basbun ka jong pi pila ban ais ka kam ka ju bakum ka sinot ka laban trei kani ka kam ka kalong ka barat ba kat banang mikis ngi kam kinang bun ka jing dawa kanang bun bad habang ya thu kum nei phang ju ki jing lut ki jing sep kijing mi ba kijing lut teng la ban don na padeng jongi kiban so sitom jingmut ber so sitom jingmut phila ban ong o kasinot balai kat tre kat kita kaban khia palat yangi kalakta palat yangi la ban don kiban ngau rukum ta henrei para ngai be ngaong ya phi bakum kabalang ke baim kabalang ke batrei kabalang ke Yesus Kristus kade balong kabalang ke baim bat ke barhem kamdei balong kabalang ke basa haju kamdei berkata kamdei kabalang Yesus Kristus kabalang ke Yesus Kristus kade ke benang san ke benang kiu kabanang roy. Kamdei kabalang kabanang hiar arsut.
Kamdai balang Yesus Kristus bukanang hera asut. Balang Yesus Kristus kadai balang kebanang san, kebanang tiu, kebanang roy, kebanang la, ban ra, ka kerteng ka ju, ya ka burom ju, ban pengkrau, ya ka nam ka ju. Hoi melaban len kidon ki balang, ki bakhlain, ki bahe, hanrei ki bampen mentoi yo kunrat. Ibam trei na kabantajung kunran. Ngatrai para bangay beit, ibadon hagani ka klimat hapo kani ka ying mani. Ngatrai pinum so tanan, baka balang jong pihang ni kan long kumta. Ay ngo yo blay wa o blay. Kuren ki do nut jong pi. Pi ka kam ka jo. Bat pia kersan. Kam jong kasinat. Kabenta ka mga doon banbu hang ne kung kanong rim jong kajeslok kalong nagaway katakot kabadan haka kitab ki chronicle ka banang kong kalong ka ba kunday katakot ka ba khatsa kitin ki ba ong ne sabha para bangay bu jingmut ya ka katakot bu jingmut nalay haying bat sa pule biang ya ka ka kitab chronicle ka ba nang kong kalnong ka ba arpo kunday kad khot ka ba khatsaw skap ka no hanrei ngalong uwe bat ki brew jonga kilong ayu wakumne nginla ban aingu dakamon sobha hadu katni nabaki ege baro kiwan name ban nakajong me hi ngila ai yame kane kalong kajing duai jo David duai yo blay ban ai ngu yo blay namar bo blay la lebha yo la karkhue yo la isne yo balangin pulay kan ka ktin ka jo blay ngin syam bau David ude we briu badap tang kajing songu yo blay hakasang ko sis palai wong kumno ko man sim jonga to karhu yo trai bat baro ka bahanga ya ka kerteng bakhu ju ko man sim jonga to karhu yo trai bat wat kelet ya ki jing le bha jo baro wat kelet uba map ya ki jing le bomman jong pha baro uba snai ki jing pang jong pha baro uba pen im ya ka jing im jong pha na ka jing jot uba pen phong pat snyat ya pha de ki jing la isnei ba ki jing la isnei bacham uba pen kedang ya ka sintur jong pha da ki eki baba David kelet yo blay kon mau yo blay kum ta ha bo pe ya ki jing kar khu ki bo blay lai kar hai hau bad ha ki breu ki jo uong ya ka ne ka jing duai han rei nga long uwe la ne ki breu jonga ki long ayu bakum ne ngin la ban aingu ya me hadu kan ne mar baro ki wan name ban naka jong me hi ngi ai shame kam dai kum ta parabangai filaban kam kan tiba kanika ai baro ka de jonga ngalahi manga da deu boleh David usu tho ya kane so tho ba baro ki long ki jingai ki jong boleh baro ki wan name ban ngi ai naka jong me naka jong boleh ke bola kerhu la yangi ban nakitahi ngi ai ru ya me kum ka khasi jentia sinat semi kum kit khot ki jong ka
Habang thu itu kam ki babon sertap. Hato perkat kam lei bau bleu kerku. Kum ki khot jong ka sinot jongi ngilade ban ong ban duai au blei a blei. Bangi ngilong ayu. Bangila ban ai dakamon sobha sekakam ka jome hadu kanne. Namar ngitip baki ai baro kiwan name ban ki jongme ni ai same. Perkat kam lega ketiga jong boleh bau kerku bau yarap penla ingi mungkin ai sekakam ka jong. Hato perkat para bangai bei nalor bangi ai ki jing ai ngu baman la katayo padang taru ngi ai ki donation ki bangi ai ki project joko assembly kum ka JRTS ka bangi ai sekatai ka ex-Cordon Robot Hospital katur ngi ai. Seka mission juga assembly ya mo tepal katur ngi ai. Sagi wei ki donation ngi ai. To perhan. Mdei ba ubleu kerku ya ka jingim jongi. Ya ka wei pa wei ka long ying. Dei ka kti ka jong balai. Perkhat hatu perkhat ma phi parawangai. Hit khot juga ka balang lum siap. Haba phi tei ka ne ka ying ka jong bulai pan mane yo. Ka ying ka boi tenat kat ka ne. Ngangai chem baka balang jong phi hang ne haba ka ladap ban tei ka ne ka ying. Ngangai chem phi la duai yo bulai banong a bulai mangi ngilong ayu. Hit khot juga ne ka balang bangila ban tei kat ka ne. Ngilong ayu. Ringi ais ka kam ka jome ka long na kijing ka khu ba me ai yangi. Ban na ka jong me hi ngi ai yame. Kam dei kum ta parong. Ngangai skem pila duai o boleh kum ta. Haba perkat kijing ka khu jong boleh mla klem dai ngu yo boleh nama kijing snei jingkar khu ku jo hoi teng teng ka don ka jinglong beriu mo ka don ka jinglong beriu nama ngilong ki beriu barong ngilong ki beriu bat habang ngilong ki beriu ngilong ki batlot bagi baduna teng teng ka jinglong beriu ka sensyar ya ka jingut jing perkat jongi. Habu kasan syar teng kata jingmut jing perkat beriu jungi teng iso benut ban ai sakam jo boleh so benut so kim ka ban sim so septing bayo kalut no so septing kata kalau jinglong beriu jungi ban ai tikalong ka bas fidaong kumdo kata jinglong beriu kasan syar Reu boleh uang kuno, uang to tenju yang aha kane, langan pelin ki kerdop juga beneng, ya ki jingkang juga beneng hafi, bat bante buk ya ki jingker hu jonga hafi, kat ban om yam jakasu, uang tenju, dah pinut banyak tenju batu boleh tenju. Ulai ongat sale lad finut simi karis rei babon nang ngiem nut baja tanju patu ulai manja thui ko wei ga jingjia langkot nglayo ban pule ko wei ka kot ka jong Reverend Oswald Smith utau Reverend Oswald Smith udeu pastor pada hangtai po Amerika ulong pastor uba yalap nong yalap uba khrau atau kari Amerika
Ulai tu kata kuat jauh bahagoi ka mit ulalai ban palong jaseng dan lawai ka jaseng ladon wei ubri uba ap hang to phalau ban khoblei yo dau la ap kum to ban khoblei yo tu la khoblei tu wong yo pastor wong awannya khoblei ya phi namar dei ma phi bala palong bri yang ula riam bha ula riam kisut la phong tai ula riam bha ula i riu dan buram riu badan ba em tuang dei na ka dau jong phi pastor bala penlo yang abon long kum ne tau pastor wong hoi ka ngam tip wong tu ye thu wong ka nu ka rukom tu tau beriu le thu ka ji thu jo ka story ki jong u wong ba ka don ka pod ha ka ba ka don ka ni ka economic depression hapo Amerika katakmut ka jing kerdu hapo Amerika mdon kam mdon jam mdon jing tre jing kata mdon kamai ka ji bat ki babun ki beriu ki kaladuk jing tan ka jing kerdu ko sekai te mauru udan hakata ka jing long ka jing kerdu ko bakara ki jing don ki jigem ki jong ubarau hab dilut usims nakaram mdon kam mdon jam ula siyai kul mar kum ta telo ha ka wei ka sngiu da kat bu nang yai kum ta surok udai yai na ka wei ka ying mane usngap yo sngo ki rawai te bu mdon ni ei na mar bu yai ya surok usuli irung la kali irung ha ka ta ying mane bandau la rung tau yo sngo ka jing keren yu to pastor bo to pastor u yala uong to ai sau belei te ubelai un saai ya phi te na siwa banwai kata ka jeseng utau khna balum jing aingu ulawan balum jing aingu bat usu sendon ya ka register wai ka register ban pendap hang to bat ka envelope ban pendap ka envelope ban kular kula ban ai te utaru ong asim la ka sim kata ka envelope wong ngam don kam don jam ngam don pisang ngam don jingmi ngasim la kasim tu wong atho la ka tho wong atho wan ai kata na kata ka jingyo jonga dala dep kata ka jia seng ulami ulaya ya surok wong tang hadin katok ni kenta ulayo kam tang dagi kenta ulayo ka kam mantre ulali tre daulali tre lakut kata yo daulayo bainong kumbo la pendap kata ka envelope ulai jaseng biang uai kata ka jingkular ka bulakular yo play tem slam hadin kata kar banang ya gi banai kata ka tulop nang kham he unang kham ai susu ska kam ka jong play bat ka banang ya ki snem ulanang kiu tulop ulayo sdak wei pat ka kam ka kham he ka kerdan ka kham he Bada bakadon daula dan pisai sibun ulah sengi la ka jong ka business bad uang mentang leu businessman peruspa tuang mentang la imsuk manga ka lok ikun ngala imsuk imsan im ka jing im ka ba ka badan buram bad nang taru uang ngam juklet ka jile ba ka jong balai uang na kata daung wan ya kendu ya pi pastor banai kho balai kani kalong phim la ban ye le bat ublei wong to tenju yang tenju la de pinut ban tenju yo ublei un le phalla halor ka jingem chung para bangai be i to ai bakane ka ji slok balangkot kan yarap ban pen scam ye ki jingmut ki jing perkhat ki chung bangin ya kersan da kijing ai ki jong saka kam ka jong blai saka sinot pan pentelun ki kam ki jong ka sinot ki jong kom ta banginang la ban kentiu ya kalama ka gospel ka jong trai jong Jesus Christ bat kalong ka burom ya blai bat kom ju ya ka balang ha ka sla ju kana khandau to blai na ka banta ka burom ka jong kerku
por jung. Amen. Tingnya penwai no ya kecing mani kecing syakri kecing yo blai ha de ka khlembat ya ruwa kecing ruwa ka sanspa khan yo sanspa khan dai na parem haba jing im jong phi la pen khi er yong jing germen la do baro kathala long nyeu la ki jing ger khu jer ya ki baro ayub la le du blai te phin salango Kum tahap pedeng kijing la red ne krau wadu jingkermen budan utrai nong tau nyeu la kijing khu utrai upen pai jing singai phin yo hadu jing lai kanwai kum to ter baro saud likit khot ba khoros bada den yo kan kijing roi kerpat I pastor bisil do pan pelajing I de kijing kerhu penwai Jong pila pen ki yong jingger men la du baro kata lalom yo lagi jingger ku jer yaki baro Pankit laga kuslai piut di skeutan Panwa laga ding nasisha im lalan Yo lagi jing gerku artatin kandam lenter lenti pensyur wai gatba nang jam yo jengkerku ceryaki aro yo
ban ra kanong ap neng long ban iu trai em ka yo jing kerku ceryaki aro yo jing kerku ulela penyo yo jing kerku ceryaki baro ayub lale duble dipinsa engho kum tahap deng kijing elarin ikrau Wandu jingger men budon utrai nong tau Yo lagi jingger ku utrai ku pen pai Jing ngan pin yo ado bajing len an vai yo jing kerku ceryaki aro yo jing kerku ublela yo yo jingkerku ceryaki baro ayub lale duble dipinsa engho Ngai gue me atrai ble buk paju bom neng maka tin bak hui ke kodor ke jome barki khubor ke muni sulung baju shakli jeme tun san barki rabi to ai ko bor ke tin ke jome kan shar ke jing jongi hak bang la atrai bin ai ti ke jong ji imban shakri jeme ke khulung bai ni khubor baro bak jing ji kan long ba pen pau buram ke jome hak jing jongi to ai bi tribe no pnim jeng Jesus Christ ke jeng ba no bom jukut ke jeng ble buk pa le mi sa ba chem che boy muslim bakui ni sar kat le meng ke balang paro balang kan ke jaka ke jengi keri ke jeng baklan sat la ke sai nandu mutai si bom jukut amen